Namar ka jingbam don shu ki kper thung jhor hasor na kalyang u MLA ka Shillong West uba Mohendro Rapsang ha ka sisa jan unai weng arhajar arpuar ula sam na kitiar kper yeng shakumba sauspa arpoteli ki long yeng ki badon ha ka te ka constituency namar bun na pedeng jongki ki de ki bam don jaka satya banthung jhor ha ki yeng ki sem jongki na ka daw ka jingkhamnya jaka watang bandon ni ki kper yeng beren Kala don ro ka jing pensyai pat ba kumno ban pendon kam hok ya ki snap jhur makin long sbo bat ban penhe pensan ya ki jhur ki jhab ha ki ying ki sem jongki la yo ru ka jing batai ka balingkon na ki officer ka tanat ka rep karyang habaya dei bat ka te ka kitchen garden la ni ka kper ying baret Nala ban ai hakani ka puan ya ka grow bags artily ka grow bag artily ka compost bin namta iwi beneficiary but harju ko poru nala ban ai usumbai bakini thung hakini grow bags ngam sim bakani ka jing ai bat kani ka jing re kan mento sibun ba ye ki long ye long sem ye ki kme ye long kme kamne tangi long kme kani ru kan hikai ki hun ki tijong ki bakini ya don ka mensi man ye trelang ya kani ka kam labun ba ki long ye ki long sem kimju ki kun kimju tepsu ni kene ki jingtung jingtep bat lemma kene ko program nga community ba ki kun ki tiru kene shipment press bat ki kmeru ken khot ni kun ki kene kai ye kene ki jingtung jingtep ba ni ai man la ki yeng ki kene ko program ka ba ni kong tam wam pajudan hakem kene ko program hangno no ko constituency stage ni brockway bat kene ka program ka baning ulong ningkong tam ha kani constituency jungi pat ka community ba kani program kan long ka ba job but kan peni luksa ya ki way ki constituency ki badon ha kani ko urban areas na community ba baro kai kin mentoy na kani ka program banga ai na kaliang jama UMLA bat na kaliang jama chief minister bat kan mentoy sibun umdei tang ya kaying long ying sem bat rei to community hi barok ko we pili don ke jinge selok pranong ye tung jing tung hapo i kuntai jong pi hidong jong pi ye selok ye form ye ko be group ye keli ye wa jing te kumno ga mi kumno jing tung jong pi kumno jing tung jong long within that group jong i we kuntai snong jong pi ye share ki ideas ye share ki sumbai de pi don ye share ki jingli jong tu yang tu group back nak tu gejing tung jumpi ini ada kawai community development kemudian tang idea macam tung jung nanti ini ada idea jong community development community get together